Halo paiba ngai kublia pi I wei pai wei lengba jong ni ka YouTube channel ka jong ate paiba haga ka sngi ka bamtang ngakwa ban pni pi ka wei na ki video ki ba hit bat ki ba yau bha menen haga tagalong haka ar flighter bade ban kong arajar ar peusan ka ka ba ki paiba ki le ha ka te ka snong haga jingalang jong ka voice of the people party te paiba be je ya ne ban ngadu bakut jung ka video ka jung ngan pni pi ka ka baja hang te haga te ka sngi bala penlong jingalang jong ka voice of the people party te ale paiba ngin ya pe no menta wood wat nom skip paiba pej hadu bakut ya kan ka video jong ka voice of the people party how pra ale ngin ya pe no wood how pra so she said how pra kublai shibono breng kurpui pi iwei pewe kublai shibon ye ba ara rei